Ningkong ngam la klem da ayu yo blei. Ubala don lem do rengkat buat ka jing im ka junga. Ha ka ba ulak penla yenga ha ka ban jeng ha ka dia ka por ka benta. Ya ka ban sam ya ka kubor ka bi im. Ka balong ka ktien ka jong blei. Leng ba jong ka ne ka rensan jong ka social media ka YouTube channel. Ngashim ya ka ne ka kabu na kalyang jong ka khau kham committee. Leng ba ka jing ya sengken te Riboy Presbyterian Synod. Pan ai ku blei khau kham Sunday ya phi baro. Haka kerteng ka batyang tam ka jong try jungi uji sukres. Nakalyang jong ka khau kham committee, lengba ka jinga sengken te Riboy Presbyterian Synod, ni pen pau ka jing sngongu, ya pi baro ki balang, ki badon hapo jong ka synod, na ka banta ka jing trei shitom ka jong pi, ban lum ban lang ya u khau kham. Sngo ban ai kublei ya pi baro ki balaya don benta, na ka benta ban lum yo khau kham, na ki rempe ying Kristan. Nadu ki hep ki barit, hadu ki bala he ki bala san. Pisha ya ka jing shit jong ka singi, ka jing hap jong slap, bat ka jing be jong ka leer. Pen ban pi IT ya la di, ban tre ya ka kam uken rat, ya ka ba ulak hot ya pi. Kini ki jing tre jong pi, kin nom long ki balet no e, henrei kan long, ka jing ke ku, ya baro, ki tu, ki badon kam, ya ka jing tre, bat ka jing kershan bor ka jong pi, na ka benta ka kam, bat ka burom ka jong blei. Nyet skam ba blei un ker ku ya pi baro, ba pinangla ban tre ya ka kam ka jong blei, ya ka ba ulak hot ya pi, iwei pa iwei. Hapo ka Riboy Presbyterian Synod, ka jinglum ya khau kham, kala sedang la slem ha. Henry ka sinjam ka baningkong, ka ba ka Riboy Presbyterian Synod, kala lie ha ka ban pen klan ya ka jinglum ya khau kham, kalong da ka jingbu, ya ka wei ka singi utrai ka ba kerpang, ban rakhe, kum ka khau kham Sunday. Ka Synod ka ba khat a, ka balalong ha ki tarik, khat pra hadu arwe trik March 2010, ha ka balang Presbyterian Kerdem, District Kerdem, ka bangi tip menta, Kerdem Pastorate, ka bahabru hapo ka Riboy mi ngi Presbytery, kala sya ya ki jinya seng kentei balang, ki badon hapo ka Synod, ban rakhe ya ka khau kham Sunday, ha ka singi utrai ka baar, jong ubenai November, man la usnem. But ya ki jing aingu ki bala yo ban lum hakane ka singi. Ka wei kan let sha ka jinya seng kentei balang. But ka wei pat kan let sha ka jinya seng kentei Synod. Kumta ka jing rakhe ka ba ningkong e ya ka khau kham Sunday. Hapo jong ka Riboy Presbyterian Synod. Hapo ka jing penyai ki jinya seng kentei balang. Kala sedang nadu usnem ar-hajar shipo. How nu usnem ar-hajar ar-husen. Uday usnem uba khatsan, uba ka jinya seng kentei balang, kiba don hapo ka Riboy Presbyterian Synod, nilayo ban rakhe ya ka khau kham Sunday. Bat ka team jong ka khau kham Sunday menta usnem, koong, ki jing ai ba pha baro, bat ki jing ai ba janai, kilong na utrai. Ya ka bala seng nong rim, kat kum na ka shiti ka jong Jacob, ka lenong ka beningkong, ka tukhat ka bakat niyo. Shwa wingin poi shikane ka team, ya ka ba ka jinya seng kentei Riboy Presbyterian Synod, kalabu hau ne usnem ar-hajar ar-husen, menta, tungin ya pe shwa kendiat, ha ka bede, bat kani ka shiti ka jong ujokok. Ya kani ka shiti, la ong ba ki babun ki nong batai commentary ki ong badei ujokok, upara jong utrai Jisu, ubatho yaka. Kata kalong namar habaki pulie na kashiti kajong apostol Paul kisyam ba upol uong u Jacob upara utrai Galatia kalenong kabadingkong katukot kabakat kendai. Namar badon shibun ki kerteng Jacob ki balapau haka Bible kita u Jacob ukun jong Sevedi Matthias shipau kalenong katukot kabaar Henry ulap niap da u Herod jong ka Agrippa. Ki kam ki apostol kalenong ka bakat ar ka dukhot ka baar. Kam la ru ban long ban ong ba de u Jacob u kun jong Alphaeus
Matias Shipau Kalenong Katukhat Kabalai. Kan lani kamla ru banlong ban ong badai uwei pat u Jacob ubadai ukun jangka wei pat kamari. Matias arpenyo Kalenong Katukhat Kabasan Penrio. Bat kiwei dia. Namar kata tadau kibabun kinget badai upara jong utrai Jisu ubatho yakane kashiti. Kumta habangi puliru nakanihi kashiti ngila bat sultu haba kaong u Jacob u Shakri ublay bat u Jisu Kris uba utrai. Jacob kalenong kabeningkong katukhat kabeningkong. Om tang kumta haki babun ki benta haki kitab kabathamai la jukren shapang jong u. Kata nadu haka gospel jong Matius kalenong kabakhatlai katukhat kabasantusan Markus nrio kalenong katukhat kabalai kikam ki apostol kalenong kabeningkong katukhat kabakhat saw kalenong kabakhat ar katukhat kabaar hadu kabakhat nyong kalenong kabakhat son katukhat kabakhat ar hadu arway katukhat kabaar pulai hadu kabaar khandai kalenong kabaar puway katukhat kabakhat para hadu khat khandai bat Galatia kalenong kabeningkong katukhat kabakhat khandai. Bat upol ru uong ba uday uway na kinong yalam bahakmat ha kabalang ha Jerusalem. Galatia kalenong kabaar katukhat kabaar kabanriw bat kabakhandai. Tiha kabede pat bat kasnem ya kabala tho ya kani kashiti. Kat wakum u Frank e gabalain uong dan kiway kikinhun jong kinong tho ki bamnget ba ya kani kashiti la tho da u Jacob ubadai upara jong u Jisu. Namar kata ki ong baya kani kashiti la tho la kumno hapdeng ki spa snem shispa hadu shispa sanpo edi. Henry ki way pat ki baong baya kani kashiti la tho do Jacob upara jong try Jisu ki ong bala tho ya kani kashiti hapdeng ki spa snem sapusan hadu sapukandai edi. Kumta langet ba kani ka day ka way na kishiti ka baningkong ha ka kitab ka bathamai. Bat jan barok kinget ba day upara jo utrai Jisu ubatho ya kani kashiti. U Jacob haba utho ya kani kashiti udan ka jingtemu jong u ban pha sha ki jiu kita ki khat arjat ki bahakata ka jingpen wirno Jacob kalenong ka beningkong katukhat ka beningkong ka benta ka baar. Kini gibriu ya ki bala sya pen sakma kidai ki bala pediang ya utrai Jisu kum umesia bat unong pen im jongki bat ki bala matpat ya ka jingsha pen shitam ben kum ka jingsha set bendi ka jingsha ra hakmat ka khet bishan bat ka jingsha pen bor bat ki dei ban ino ya ka jinget jongki kaba ha u Jisu Kris. Kini ki khat arjat ki la sya pen sakama ha ki bor senshan jong ka sorkar room. Bat ki la sapriang ha keleng ka hima jongka. La oro ba kani ka shiti ka dei ka shiti ka bathau na ka benta ki brio baro ha ka pertei lani ka Catholic apostles. Henry pat kani ka shiti ha ka jingpe jong ki nong wat pnya ki ong bakam kren shapang u Jisu lani shapang ka jingyap jong u Jisu pat wat ya ka jingmi patru u Martin Luther u ong bakani ka shiti kade kata ka shiti jong u plang lani ka bangi ong hakatin nong way the epistle of straw. Henry ka bangi don kam ban pek hang ni kalong ya ka jingmut jong kani ka shiti ba balai balatho ya ka. Ka jingtemu bakong san haba u Jacob utho ya kani ka shiti kalong ban penslur ban ai minsim ban pen khlani ya ka jinget jong ki jiu
ki bala kela Kristen. Bagi de banlong ki basungur, bat ki bayai ne scam, wat hapdeng ki jing sha pen shitom beng, Jacob kalenong ka beningkong katuphat ka paar hadu ka basal. Jacob ukren ru syapang ubakerdu bat ubarius pa. Jacob kalenong ka beningkong katuphat ka bakhandai hadu ka bakhatwe. Ki jing tinju bat ki jing penshoy. Jacob kalenong ka beningkong katuphat ka bakhat ar hadu ka bakhat para. Kabasngau bat kabale. Jacob kalenong ka beningkong katuphat ka bakhandai hadu ka ba arpinyo. Ka adong ia ki bas nyau siliang kaman. Jacob ar kalenong katuphat ka beningkong hadu ka bakhat lai. Shushu u Jacob leng ba kani ka shiti. Ukwa ru ban sneng bat pen i. Baki don ki jing bombay bomrenti ha karukom perkhat perdany. Bat ka jing sya remde jong kita ki balangek. Hang ne uklem hikaya ki nongrim jong ka jingek tenrai jong kaniam Kristen. Henry ukwa ban pen pau shina ya kata karukom iem bashisha jong ki Kristen. Upin ishina ya ka jing shisha bakrau jong ka jingek. Bat ka jingle bakini ar ki de banyai ringkat. Jacob ar kalenong katukhat bakat saw hadu kapa ar penriu. Shushu ukrenru syapang utali. Jacob lai kalenong katukhat kabaningkong hadu kabakat ar. Kajing adong ya kajing kren siar sniu. Jacob saw kalenong katukhat kabakat we hadu kabakat ar. Kajing maham ya kibakren sarong. Jacob saw kalenong katukhat kabakat lai hadu kabakat niu. Kajing maham ya kibarius pa. Jacob san kalenong katukhat kabaningkong hadu kabanriu. Bat kajing yesha bat kajing duwai. Jacob san kalenong katukhat kabanyo hadu kaba arpo. Tomintang inya paino syakane katim. Ya kaba kajing sengkentay Riboy Presbyterian Synod. Kalabu kum katim jong kakau kam Sunday. Nakabenta usnem arhajar arpusan. Katim nakabenta usnem arhajar arpusan kaong. Kajing ay babha baro. Bat kajing ay bajanay baro. Kalong na utray. Ya kabalaseng ng rim katum na kashiti ke jong Jacob. Kalenong kabeningkong katukot kabakat niyo. Kani kabenta ya kabakas jingya sengkentay sinot. Kalasot kum katim jong kasni ublay bakirpang. Ban rake na kabenta kajing syakri jong kirempaying Kristen. Bat kabalang hi barok kaway. Na kabenta lengba kajing ay da ukaw kam. Kalong katim kabakraw hadu kata-kata. Namal bakani kabenta ya kabalasat na kashiti jong ujakop. Kalenong kabeningkong kadukhat kabakat niyo. Kahap hapo kamat kabaong kijing tinju bat kijing pensyoy. Kani kamat kijing tinju bat kijing pensyoy. Kakentup nadu kidukhat kiba khat ar hadu khat kra. Kumta kani kadukhat kaba khat niyo. Kadei kabenta kaba penbut ya ka kabalakren syakmat. Kani kadukhat kaba khat niyo. Kalong kum kajing pensyoy. Bat pen ishina. Ya ka kabalakren nadu kadukhat kaba khat ar hadu kaba khat san. Bat kadukhat kaba khat nriyo. Kalong kajing maham. Bakim day ban sotu bakla syapang kijing tinju. Kijing pensyoy. Syapang kapop. Syapang kamalade. Syapang ublay. Bat syapang kajing yap. Kumbalak daw haki dukhat khat ar hadu kaba khat san. Kumtaken kasawan kani kadukhat kaba khat niyo. Ban penskem ya kata ya kabala maham. Da kadukhat kaba khat nriyo. Kumta haba ujokop utho. Bah kajing ay babha baro. Bat kajing ay bajanay baro. Kalong na utray. Kamut ba ublay. Uay kajing ay babha baro. Bat kajing ay bajanay. Na kabenta ki beriu ki jong u.
Katan rai la ne katalong jong ka jingpha baro ka dei na ublei. Unong ai kata ka jing ai babha baro ka jing ai ba janai ru ka dei na ublei bat tang na uhi. U Satan umla bat ju ai hiru ya kata ka jing ai babha baro bat ka jing ai ba janai. Ublei na mar kata ulong tang ma utan rai bat unong ai kata ka jing ai babha baro bat ka jing ai ba janai. Ka jing rai sam ka number ka ba shispa saupusan ka khat ka ba khandai ka ong. Utrai ubabha ya baro bat ki jing isnei ba jem jong ki halor ki jing le jong baro. Namar kata ka dawa na ki banget pan long ki beriu ki basngur ha ka jing im ka ba man la ka singi. Kumbalakren ha ka shiti ka jong apostol Paul ka beningkong sya Timothy. Kalenong ka ba san ka tukhat ka ba ar bat ka balai ka ong kumni. Bat ya ki kente ba kham temen kum ya ki kimi. Bat ya ki kente ki ba kham samla kum ya ki para. Da ka jinglong sngur baro. Tuburam ya ki riu kente ki balong shisha ki riu kente. Banlong shisha ki beriu ki ba sngur ne khut. Kalong ka ba kongsan kum ki Kristen ha ka jinya day batla ki para bangay. Kalong ro ka ba kongsan bangin long sngur ha ka jinya day bat ublay. Bat ro ha ka jinya day bat ki weipat ki para beriu ki ba day na ki weipat ki jat jingay. Kata kalong halor penong rim ba ublay uay ka jing ay babha baro bat ka jing ay bajanay na kabenta ki beriu ki jung namar ka jing ay ublay hau Jesus Christ kalalong ka jing ay babha bat bajanay tat hadu ba ulala ban pen im yangi ki nong pap ki balajat bat ki balarem. Haka shiti shi ki nong rom kalanong ka ba prang ka tukhat ka balai pu ka ong kumni. Uta ubam shamla benut yala upun jong uhi. Henry ula IT no nakabenta jongi baro. Kumnute unam ai lambat uru ya ki baro hangi. Lada ublay u ai wat yala jong ukun. Pan syak shitam nakabenta ka jongi. Hato ngindang artitin mo ya kata ka jingtmu ka jong ba ki long ki babhang ha ki yang baro na kabenta ka jongi. Ka jingwai sam ka number ka ba shispa ka tukhat ka ba san ka ong kumni. Nabau try ulong upha ka jing isnei jung ka ne bom jukut. Bat ka jing shisha jung pateng la pateng benriu. Ka sam ka number ka ba shispa anriu ka tukhat ka ba ningkong ka ong. To yaro you try. To aingu you try. Nabau ulong ubabha. Namar ka jing isnei jung ka yai ne junom. Bat shushu ka sam ka ba lai pasal ka tukhat ba pra bat ka ong. Automat bat tuk mi ba utrai ulong ubabha. Suk uta ubriu ubashanya hau. Ublay uai hangi ya kijing tinju. Sam ka number ka ban riu ka tukhat ka ba shipho. Proverb kalenong ka ba katnyo ka tukhat ka ba lai. Jacob kalenong ka ba ningkong ka tukhat ka ba arpusal. Iway Petrus kalenong ka ba ningkong ka tukhat ka ba riu hadu ka ba nyo. Henry nyim day pat kum ki banget ban sya syukur. Ban ong ba ka jing pensyoy kawan na ublay. Naman la pensyoy yo way pa way. Da ka jing kwa pray la ka jonghi bat habalar yam yo. Namar kata ka jing ay babha baro bat ka jing ay bajanay baro kalong na utray. Da ka ba ulamon subha ban pen kayangi da ka ktien ka jing shisha. Bangin long mangi kikenja so ningkong na kita ki jing tau jong Jacob
Kalenong ka baningkong katukhat ka bakat pra. Kani ka tiem namar kata ka pen ishina ba ublay ulong unong ay. Ya kata ka jing ay babha baro bat ka jing ay ba janay baro. Nginya pai shi ka jing iem jangi menta bat ngin kili yalade. Hato ni don ya kata ka jing bhang. Hato ngiyok piyang ni em yang kata ka jing ay babha baro bat ka bajanay na ublay. Lada ngiyok i bat yok piyang ya ka bakum kata ni don kam ban ay ka jingu bat ka jingyaro ya ublay. Hato ngi don ka bam ka di kerhai ha ka jingim ka jongi. Hakini gisni lanyar ban lap bahari khasi be it jongi ban ong badang don ki long ying ki long sem ki badang tia jingit. Ka bam ka di ka shlay bat kalapahu hakini gisni ki pamenta. Ni yo le se dang la ban don hang ni hang tai. Ki badang mat ya kata. Kadon kam bangin yit yelade. Ba yo le se kata kadai ka jing tenju. Henry pat ngim day ban sya syukur. Ban ong kata kadai ka jing penshoy. Bala penshoy da ublay. Bangin hap sisendon hakatu katim. Bat ban wat de kilat kilenti basniu. Ban yo ya ka babha. Kat bakum ka jing perkhat beri. Hatungi don ni em ya ka ying bansa. Hatungi don ni em ya ka jing nang jing stan bat jing tip ni wat ka jing syampang ru. Hatungi don kam ni don ya ki kam ki jam ban tray kenang bangin la ban yo ya ka bainam bat ban pendap de ya ki jing don kam halaying lasem. Hatungi don ya ka met ka pat bat ka jing mut jing perkhat ka ba syait bat ka ba kya krat bang. Hatungi don kun don kti don ru ki shijur ki ba kimla ban yo kun don pat ru ki bala pendep ya ka jingya tho shong prim la slem henry kim pat la ban yo kun don ru ki kun samla ki bala biang ka karta ban ya poi kha henry kim pat shem la ban ya kendu ya ula ne ka briu ban long ula ne ka tanga ka jongki kum ki bangai ngim dei ban no men sim haba wan ki ba kum ki ne ki jing tenju haba ngi shen ya hoblay bat ngi tip ya ka bor jong u ngim dei ban artitin ban sha shkono kumbalong yo adam bat ka im nadu meningkong henry ngi dei ban yai ne scam ngin yai sha bat ngin yai sha nya how try wat haba ka bor shampang bat jing sngo tu kum ki brio kalakut no kum ki bangai ngi dei ban nyaw ya ki jingker khu oblay wat haba ngimla ban sngo tu ru ya kata namar ka plan ublay te kam ya dei satya bat ka plan ki brio anda haba ngi la pek benya ya la ka jingim shibun ki a anda haba ngi la yit bat keliru ya la de ngin shem ba ublay la ai shisha ya kata ka jing ai babha baro bat ka bajanai hangi kata ka ken thup ru wat ya kita ki a ki bangi sngo ku mangi dei banyo henry kat bakum ka plan ublay kam dei yangi bangin yo la ne ka la ru ban long bakam pat dei ka por yangi bangin yo bat ngin sayo namar kata ka don kam ban shenya bat ban yaisha aslem da ka jingtray bajanai kenang bangin yo long ki bajanai bat ki bom duna ke a ru haba ublay badon bor baro ula ai hangi ya kata ka jing ai babha baro bat ka bajanai ka pat ka bangi dei ban le kum ki bangai ka balang presbyterian hari india baro kawai ka dei ka balang ka ba krishan hi dalade yalade klem da yo ka jingerap na ki weipat ki balang ki badon sha ki resep ni
wala hapdeng ki jing e ki ba kum ki ba bun ki ba kahap ban ya kindu kabalang Presbyterian Hari India barok kawe pat kerpang ru ya ka ribhoi Presbyterian Synod kam man thaj man tre ya ki kam kenrat lengba ka jingalap ya ka khubor babha da ki kam kum ki school ki college ka jakari khunswet ki vocational training ke counseling center bat ki wei bat da ka ktien lengba ka jingshon ya ki bible ki kot lengkedom ka jingalap lengba ki rensan ba pher ha ki dong bat ki shnat kari bat kum juru na kapol pit jong ki ying mane kat kita ki kam ki bakrau ki ba kalale na ka benta ka burom ka jong blai haton na ki yo pisa ka jubab kalong na ki jingya se borlang ki dkhot jong ka balang ka baken thop na du ka jinglum ya ki jing ai nguk lang ka jinglum ya ka wei na ka bashipo ka jing ai nguk kerpang lengba ki envelope ka jinglum lengba ki tien jong ka Bible Society bat ka bakerpang leile kalong ka jing ai jong ki dkhot jong ka balang ya ukhau kham ka jingmi baro na ukhau kham ki balang baro ki la yo ban pha sha ka sinot bat ka sinot kala yo ban lum ban lang hakathop jingken show jongka nang dapat ka sinot kala yo ban pentre kam ya kata ka jingmi baro hakikam ki babun sertap jong ka sinot nadu ka basiu ya ka bainong na ka benta ki nong tre jongka ka jing penlut pensep na ka benta ki kam mission bat evangelism bat kiwe de kum ki khun kristan ni dei ban sngotu ba shimet ni don ke jingkitli na ka benta ban tre ya ka kam jing pen im ha ka briso ka jong utrai nyin pan bor no blai ba nyim dei ban manthai ban tlot lane ban swai lane ban sha shukor no kumalong yo adam bat ke im nadu ka ba menning kong henrei ni dei ban yang scam ban yaine ban yaisha bat ban nyoru ya ki jingkerku ki ba ublei ulathe ha ka jing im jungi na ba ublei u ai hangi ya kata ka jing ai ba bha baro bat ka ba janai haba ula ai kan hai hangi kam dei bangin long ki ba khapnap ni ki ba khim mensim henrei ni dei ban long ki ba spun bat ki ba keluit mensim ban kham yo khau kham men step bat men mit ni ka man bangi shetja da ka bale kumta ngin yo banya lumlang hakathiar jingken show jong utrai bat ngin la pat samlem leng bada kita ki jingkerku shaki weipat ki paramensim ki ba kodor ki ba don kam ya ka jingerap bat ki ba trang bat sliang ru ya ka ktin ka jingpen ma ka jong utrai namar kata kum ki bangai nyim de ban klet ya kani ba utrai jisu ubsa kerhai ki san hajar ngut ki brio haba uladep ban kerku tangya ki santeli ki kpu bat arteli ki dokha kataru kadang tam sakhat ar tukuri ka jingsa jong u ya ki brio ka pen i ba ki brio kim don kam tangya ka jingbam ba dei mensim henrei ki don kam ru ya ka jingbam ha ka jingim ka bakin jado kum taken kum ki dukhat jong ka sinot hi baro ka wei yo le se dang don ru ki bampat don kpu ha ka jingim ka jongki tongin long ki basbun pan ai shaka kam utrai lengba ka jing ai da ukhau kam habangi ong ublei ulong babha kamut baro ki ki ba upenja bat ai ha ka jingim jungi ka de yangi ban yaro
Ngi deiru ban nyaro wat haba ngi kum kibrio nyimla ban kotbor ban sngotu ya kata ka plan ba mayan ka jong blay na ka benta ka jing im jongi namar ki jing ya kendo ba bonjai ha ka jing im ka ba ngi im ki jing pang ki jing shitam ki jing dok ki jing kerdu ki jing no bensim ki jing sha le ben ka jing du no ya ki ba e ki ba thon ki jongi ki ba kum ki ni kinja bat ngin nom la lai kat bangi dang im henry pat tong in long ki ba yaisha bat yai ne scam how try namada kita ki jing tenju bala tenju yangi ka ba mi kan long kum ka ksian na la ka bala prang bha bat habawan ki jing pen shoi ngin ken mau dungang ban phai shaka ktin ka jong blay bat ban duai ru ba sim ba khoi ka bor ublay bat ba on ai borengi da ka ba pan ha ka kateng ka jong try jisu namar kane ka don ka jingkular ya ka bala kular do try jisu ka kalong ka bala ya ki bangai bat habangi panru ha ka kerteng jong u kata kanlong yangi namar kata ka thiem ka ong ka jing ai ba bha baro bat ka jing ba ai ba janai baro kalong na utrai tongin ken mau ya kane bat ngin da pet benya ru ya ladi yo le se ngi yat la na kata da ka bangi kam ya ka ba bha baka de ka jingla bat le hi ka jongi henry ka bas new pen ban ngi tin rong sho blay ken mau ngim la ban ken no pop ya uta uba khoi lanu ru u ai ki jing tenju henry pen shoi ma u yangi ka ba u ai hadin bala dep tenju ka de ka jing ai ba bha baro bat ka jing ai ba janai baro nang ba kita ki ba it yo u kin yo im bat kita ki bom shem lap la ban pedyang yo u kin yo i bat yo tip ba ulong ma u try ki try u sim ki sim u bading kong bat u ba khatu u ble un ker khuyang yelang baro ha ka ba snga pa sha skor ya ka tien ka ba khoi ke jong u ble na ka benta ka buram ka jong amen